Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video nga kwah ban ïathuh ïa phi kaei kaba nga la ïohi paw. Bad kane ka jingïohi paw nga sngewthuh ka dei ïa ngi ba ngin pyrkhat sani bha, ba ngin ym long thurmur ïa ka jingim ka jong ngi, lane ba ngin ym ong ba ngi la long Khristan, ngim donkam shuh ba ngin sheptieng. Te hynrei ngi hap ban peit ïa ka jingngeit ka jong ngi, katno ngi la san, katno ngi la ithuh ïa U Blei. Te kane ka jingïohi ka jong nga, nga ïohi hangta ba ngi ïa leit sha kata kawei ka jaka. Te dei leit sha kata kawei ka jaka, te don ba la ïathuh ïa nga, ei, hangne shait don ksuid mo, hangne shait shong ki ksuid hangne. Te ka dei ka jaka kaba shait shong ksuid. Te mar syn ong kumta te nga phet noh kein nangta, ngam treh shuh te ban shong hata jaka, nga leit phet noh. Te nga la ïohi bha ïa kane kawei ba ki don kiba la ïathuh, ki ong ka don kawei ka jaka, ngam kwah ban pynpaw kyrteng, ka don kawei ka jaka kaba ita iba sah hapoh Mawpat, ki ïa leit shangkai ha kawei ka sngi U Trai. Te leit shangkai ha kawei ka sngi U Trai, te ki briew ki shait ong peit mo, katu ka um ka shait don ksuid. Te hynrei ki leit beit ki ïa shon dur. Ba da shon dur, u mih kein utu u boit Chhota Bheem uba shait don tu pa ki cartoon. Ta ka daw nga shait ong wat ju peit ïa kitu ki cartoon namar ba ki don ki mynsiem bymman hangto. Te haduh mynta, ita mynta tharai la poi beit ki 27 snem ei ei. Te naduh ka por kaba dang 16 snem ei ei la shah bat ksuid, te haduh mynta im pat ïoh re kata ka jingpyllait. Te don sa iwei pat i khynnah samla i leit shangkai sha kawei ka jaka, bad ki briew ki la ong ba ei, kane ka jaka um long mo, kane ka jaka ka dei ka jaka ba shong ksuid. Te hynrei ma i pat i leit ktah kai kata ka um da kane ka kti. Te shibit da la ïa shon dur pat, ki la ïa shon dur beit kumto, te ym tip re, da la poi pat sha ïing. Te i shu khie la ka khie ksuid kumto, i shu ïap ler i khie ksuid kumta. Te da peit hata poh ka dur ba ïa shon dur sha kitu ki jaka, ïohi beit ba kyllain beit u bseiñ te hangne ha ryndang ne em, tang ba dang peit bha re, i kumba tawa, towel te kumto, oh, towel um dei, da kaei kato, ka muffler mo, ka muffler kumto, ka kyllain kumto. Te are ki lyngngoh kumno haba khlem tawa muffler re, kumno don muffler hangne hapoh ryndang, da peit bha, dei da u bseiñ te long beit kumto em, ka wan beit hangne, hangne paw phyrnai tiak ba la ïateh ktien bad utu u bseiñ te. La deng sati synjat, tang ba ha pyrthei i khlem deng sati synjat re, ka paw tang hata hapoh dur. Te ngi la san haduh katno, lada ngi la san, ngi la dei ki nongbeh ksuid, kim lah shuh ban bat ïa ngi. Hynrei ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi, ym dei ba baroh ngi la kot sha kata ka jinglong rynïeng ka jong U Khrist. Te ngi hap ban kiar hi ki jaka ki bym dei re ban leit, haba la maham wat nym leit re sha kata ka jaka, wat nym leit re sha kata ka jaka, ym dei re ban leh kumta. Te mynta ruh hangne hapoh ka group ka jong ngi i don iwei, ngan ym kwah ban pynpaw kyrteng, long kumba nga thad khana ïa katu ka jaka. Te hynrei i don iwei iba leit phah pule i khun ha kata ka jaka, bad i khun jong i i la ngat ksuid. Te lehse U Blei u pynpaw ïa nga ïa kane ka jingïohi paw ka dei na ka bynta ka jong i ruh ba i hap ban weng noh i khun na katu ka jaka, namar ba i ngat ksuid ha katu ka jaka, bad la don ruh kiba la ngat ksuid hangta, bad ki tang shu leit sha ïing ki la jah, da ki leit biang shatu ki ngat biang. Te ka mut ba ki khun jong ngi haduh katno te ki la san, namar lada ngi dang leh ïa kano kano ka pop, ki ksuid ki dang lah. Te lada ngim leh shuh, ka mut kim lah shuh. Hynrei ki khun jong ngi bapli haduh katno te ki la kot kata ka jingngeit, wat ma ngi kiba la heh ruh ngi dang don shibun ki jingduna. Te haba ngim pat lah ban ïakhun pyrshah ïa kita kiei kiei baroh khoit ngi dei ban phet. Namar lada mynta uba tlot u ïakhun bad uba khlaiñ, te da u dei uba stad u shu phet noh. Hynrei da u ïakhun u la shu ïap lypa. Te katno te ngi khlaiñ ha U Trai. Te lada ngi khlaiñ te ka mut kitu te ki dei tang ki pum pum, kim lah. Hynrei ngim dei te ban kop ban shu ong ba kitu ki don ha kjat jong nga. Hynrei kata sah tang ba shu ong. Hato ngi khlaiñ shisha ne em pat ha U Trai? Lada ngi khlaiñ te um lei lei re, phi leit sah hapoh jaka ba don ksuid ba hi ei, um lei lei re. Ha ka jingshisha nga ha kaba ïohi kumne, nga shait leit khnang ha jaka ba don ksuid kumto, nga shait ïakhun, da kaba nga byrthen beit kumto, nga tim beit, nga tla beit bad um ju nud re ban ktah ïa nga. Te hynrei ha kata ka jingïohi paw pat nga phet wut wut, ka pyni ba ngim dei re, lada ngi sngewthuh ba ngi dang, ngim pat dei re kita ki nongbeh ksuid kiba U Blei u la pynkup bor, ka bha ngi ba ngin phet te, ngin ym leit tur khnang te sha kata ka jaka. Te lada phi la khlaiñ pat ha U Trai te um lei lei re. Phi shong hangto, phi leh kumno, phi beh ïa kitu ki ksuid kiba don hangto um lei lei. Hynrei lada ngi sngewthuh ba ngi dang tlot, te ngi hap ban kiar na kitu ki jaka kiba la ïathuh ba hangne um long re. Te kata ka dei ka jingpynpaw kaba nga ïohi ba nga phet noh wut wut mar shen ong ki briew hangne dei jaka ba shait don ksuid, shait bat beit ksuid ïa ki briew. Te nga phet noh. Te itu iba don hapoh ka group ka jong ngi ruh, te phi wat nym ap rte haduh ban da dep kata ka exam kaei kaei ïoh jia kaei kaei kaba sniew. Te nai bynnud re kato kaei kaei namar ba nga la ïohi paw kumto U Blei u pynpaw. U khlem pynpaw direct re ïa phi. Te hynrei nga ïohi ba mar shen ong hi ba ka dei kato ka jaka nga phet noh wut wut. Te hynrei nga ïohsngew phi ong um lei lei re, ap la ap haduh ban da kut exam. Te haduh ban da kut exam kaei kaban jia. Phim isynei re khun jong phi in shong hato ka jaka ba u ksuid u pyndik beit. Haduh ban da ïoh pang, haduh ban da shitom. Ban ngat ksuid kam dei ho ka kam kaba suk, ka dei ka kam kaba eh bha ïa ki briew ki bym pat ithuh ïa U Trai. Ïa kiba ithuh ïa U Trai lei kin ym ngat syndon hi re. Te tang kata hi kaba nga kwah ba ngan ïathuh sha phi. Te long ba la kyrkhu kyrteng ka jong U Blei, ïaroh ïa U Trai.